pointing others to the eternal road. Roy try. Man ka por bayang hang kani ka jakam. Download ka comment ba. Fite balay. Namang ibu bun gidi ki samla ba syakuri. Amen. Haba ki samla ki syakuri am kamu ka don ka jingkerman. Amen. Dia tahu Jisu sya itu samla ubalayap nganong ifi. Jong to riu kan thai upen hembiang. Namar ki samla kim dei ban yap ki dei ban hem. Amen. Ya Roy try. Ko ki samla ya Roy try. Amen. Hang ni ka singa kwa ban kren. Chpang ni wei samla ubakerteng ukalep. Namar uang hakarta prapusan senem uang adang sngo badang saupo senem. Dia tangan keren chpang ni samla uba prapusan senem ubadang sngo samla yela de kumu saupo senem keng. Bang ini pait hang ni ka por mentan ka kitab Joshua lanong gaba kat sau ka dekat ka kat ar kei ka ba kalep uang yu Joshua keng. Ini pait hang ni ka por ka menta. Menta namar kata to ai hanga ya uni ulum. Hang ni ukalep upan uang kumne. Namar kata to ai hanga ya uni ulum. Pila banong lembat nga. Namar kata to ai hanga ya uni ulum. Pipan ni enem. Pisaipan. Ukalep hang ni upan itu ulum. Hei bala pipuli kata semen thamai ka ong ba. Ha gospel jong Matius nong ga ba khat nyo de khot ka ba arpo. Lada medan ni ka jingai ka de sambai tersul lada me ong uni ulum ba ban lech no nang ni hang tay bat kan lech. Bat lada fidon ni ka jingai pinoi ka lomba ngakwa uni ulum finyo. Amen. Kan ma wa ka tien jong tram dei tambakan lech no nang ni hang tay. Kan dei tambakan no no sa duriau pila arban pan ni ulum. Amen. Ukalep hang ni wa hom no namar kata to ai hang uni ulum. Upan uni ulum. Wong susu ang to sa khamad wang. Sapang baulakren utrai men hakata kesngi namar melayo sngo hakata kesngi kumno baki anak kiledon hangta bat baki nongba kiba kraw bat kiba laker kunro toy utrai undor ringkat bat ngan be no yaki kumba utrai ulaong wang kidon ki anak halum don yu anak fitu de anak mana kidi giramha kini di giramha hei la pipuli naga kitab jingkhen nong gaba khatlai kiong don anak kiong ngi ting long kum put khmat jongki hanau ne wang utrai un ai ti jong ai kane uneu dong kumbo utrai ulong wang bangan be no yaki kumbo utrai ulong ukale udon la ka jong hi go ka men sim bakata ka de men sim ban be no yaki de ki ramha ne ki jingele naga jingim ka jong o bar wang hangan suyeng utrai unyele namar ulak kular amen. Utrai uniale namar baula kular ngangan suyeng. Ngamla ban songsa, ngamla ban cengai nang ta. Bagi ne pet kindiat sapang ke jingim ke jong ukalep. Lada pi pet na gaktien ke jong trai pin shemba ukalep lakha hakori balong merau. Lakha ya ha Egypt. Klam kha ya nganong ye pi hakori ke balait lot handai ulong merau. Bat haki tu ki por, babun se ni ki khon ki juai ke kerteng kat kum ke por hang tu. Pet bah kerteng jong pi ke bala bu yo thai don jingmut na. La kha ma step like morning star. Kha man miet evening star don midnight born. La ka jong. Denam ki ai ta kerteng don bai kerteng khon curfew. Ngong kerteng curfew yo hoi. Ngabelai kha yang apor curfew. Ki don kum ta kerteng. Fi finda kan ma ka Bible ka batai sapang Moses. Yung Moses la ai kerteng ke jingmut jong Moses ka bamut lashim no na Nama lashim yu na na. Natakawa Nile. Kamu hagi tu gipor, bat mentar ngi jubo ke kerteng kat kum gato kapor ke jingjia. Kumta la jubo kerteng. Bat yu kalep la kha hagari balong merau. Bat umrau ulong tek kumukso. Dan jinga peri umrau badukso. Kanono ka yeng kim ju shet Joshua ban tau kso ban ai bam. Ki bam shay lade bat batam ki ayuk so. Kadayam? Hari mentata kamlong kum tawa. Mentata yo bam shay kso. Yo kso wa jikot kso. Khot daga kerteng. Ai ngo ki don ki ba it marat hado kata-kata. Ki bo kum da hada merau baduk so dan jinga per hono. Badai namar kata habang apan kre ni ka ktien ngawat i ka jingmut ayu kalep mut. Pitu jingmut kalep mut yo. Kso. Dan badbu kerteng khon la jong kso. Kalep mut kso. Wow, belai. Namar ka jingtia hang tu ka por ki khon Israel kam ta me kani ka di ka por ka prahat bi.
sau post nem kabamot lai spa nru post nem tam kila de blong merau hari Egypt ulong merau hang ta kabamot uyoi bekumno bekini ki Egypt ki be ya kata kabor ki be ya ka jing internet ki be ya ka buram ki be ya ka nam ki be ya ka spa yo ilo de kata bat kumno maki ki shan nyom ben ha kata jaka por bala kayo u kpa jong u ais nani u kerteng kalep namar yo i ya kala ka jong ka jenglong bakilong kum ki kso ha ke rinong wei kan mau ki kso barabor kilaban bam nganong ye pi hada kimla ban sa ha e baki kan rat kisa kisa be sabar baki yo i ya kata kini ki kon Israel barang nget ukpa bo yo i kata por bala kayo kalep ais nan kerteng kso ni khasi jong kon kso mo ksio step am mut yo ha dan dalam kon ksio tentang lagi ba kham khor kon kso nun pi but kalep mut yo kso kata dia jingmon bu kupa ubo wang namar la kaya me bangidang long kum kikso hakari Egypt ngangai onum dan nono kupa ban bu kerteng kum ta finda pe Hosea ro ubo kerteng ki kon kat kum ki jingjia ka ki ki por ki kerteng ki bo bet kat kum ki jingjia hang ta but uneu kalep sau post nem uladon hakatari Egypt bar ulayo I bakum no ban haban 3 minut hang ta hari Egypt ulayo ma dia ki jing sempat ngangai ne ki sipai jong ki Egypt ulayo I bakumno haban tray durut kso basiong u haban tray kum ta ta ulayo I lut bat ulayo mat lut ya kata hang ta bat uyo I ru ya ka wei bat ya ka kamba ka ba kraw ka jong blai ya ka sangti ka jong blai bakumno u blai u palat marau ya ki na ka Egypt uyo I ya kita ki sipoteli ki klam kumno ba ki wan hapo ka Egypt man penjot ya ka ne ka ri ka bas ngau kraw hado kata man penlong ya ka bamlong ai shu hero bat ban pan umlot dia ki eki jing krabor jong ki hagata ka duriau ka basau uyo I dalah ka jong ka khamat uyo I ya ka jing jinjaro baru yo I kumno bo blai u pelat na ka jing jinjar uyo I dalah ka jong ka khamat ya ka ta buram ka jong blai ro bat une ude tau kalep ken ubala suto ba ka jing ka jing le ula yo lot ya kita ban suto ba ha ka pedeng jong ka jing kumno ya ka banem namar kita ki sau post nem man bau dang don hari Egypt utep ha ya kata baru yo iro ba kumno la dangi sakri hok yo blai ba kumno u blai ula ban palaj em la dang nong shon u kraw kat ba kraw hanre un kalalong kumu depay ha poki jat ken baru yo I ba kumno ke Egypt ka hiran bat ka klon bat ka hap bat ka kalalong duk bat ka kalalong sakma kum gari namar unong yalam ula yap ken haduri awasau udah yo I ya kita baro une udah tau kalep ken but ka Bible ka batay yo ne kalep hadin ba ula da mi nang ta ngin yo e ka kerteng ga jong bangin yo sngo sha pang jong ne kalep pat ka de kitab jingkhen ga nong ga ba khat lai ba hai ba la jet de ki khat ar ngot kita ki nong sentiat ya ka ba kini lai ya ka ban sentiat ya ka ta ri haba kini ki lai ban sentiat ya ka ta ri la jet yo kalep haba ne kalep ula lai ban sentiat bat uwan ra ya ka ne ka kubor ula de we na kita ki bora ka kubor ba ba lambat Joshua uwan ra ya ka kubor manong ngidon kaman lek no sya kategori de kata haka dekot ka balai puwe ka ong kumne u kalep ula perskap jar ya kita ki breu hakmat Moses ula ongru to yang ini lek kiu si sendan ngin job ru ya ka namar ngilala biang ban job no ya ka hada kita ki we ki breu ki balai lek kiu lambat u ki le ong ngim don bor ban ya lek kiu ya lek persya ya kita ki breu namar ki long ki ba kham khlain yang ikan fi ukalep ulai wei bahasa jet ban sentiat bar ulalek ya ka ban sentiat ya kategori ya ka ba ublai ula kular ulai yo I ya kategori kini kilawan ra lupa ka kubor bas ni handai upan sengap jar ya ki baduong ya kita yang ini lek si sendan ngin job ru ya ka umla syo ban ap wang yang ini lek ban ngin job ya ka baduong ngilala biang ban job no ya ka wang no ngilala biang ban job dekat balai pau wang ngilala biang da ban job pilih fiti wang ngilala biang wang utip ikene kowe ki kidon anak ki kidon kita ki briu ki baklan yang ta hada ngi don utrai bertang utrai la biang ban job ya kata kari amen ada kidon not baro haga jingem jongpi balada utrai mdan pide blasharem balada pim don yeiru ada utrai uyang hakaliang jongpi kala biang ba pin job
Amen. Baru Caleb usutu ya kata baru orang ngila biang ta ban job namar boleh usutu bau try udan batu. Try udan bat ki Israel. Baru orang ya nginilai ban job namar boleh ulai yoi lada ya ki Egypt kidang job Egypt ki kanan ki tiang ya ki Egypt. Wang lada ki Egypt ngila job so ini kanan ni de ye. Hari kini ki wai padam ki perskap Jerman yo. Ba bon sen ngi seyong mo ki majority ki job. Bartara ngilong minority ni ngidang hindiat ngilong ki basyarem. Hanre ken mau. Hakai hima jong blayam ki ba marwai ki job ki ba bon patlang ki rem. Kadau bale ki patlang ki ngai ha ka jing bon pat. Hanre ki ba don marwai ki ngai ya ka jing don jong try. Amen. Ya pisan ya no ne. Pisan ya ki patlang ne pisan ya try. Ka barang ro bon sen man ta ki san ya ha ki patlang ju ki pet nyong irem. Larang isan ya how try ngilong ki nong job. Nama mereka balang bala pelong balang dia utrai te. Mdai pailang. Mdai ba pailang ba pelong dia utrai ba pelong. Teng abang ngingi sutu la ngingi nang ban persobha. Yau ta utrai ka balang galong bala kurku. Hare hakini ki por manta bon sen ngikran ki number. Kat no ki number ki don. Kat no bangai ki don. Kat no ngot wan jaseng. Ni da bon ki don proses jong play ki don da duna. Fitep kene ka jaseng kumne ngisdang. Meno fitep ngisdang. Haus nam arajar arpo. Barhakapor ba sedang bitem. Dan mga ipastor, ibat ki staff hang ni. Barang ba don ni kita. Bar bitem. Ngi ong ya ki kumne pe kajing sedangan batai. Ngi ong. Toh. Keren nom ofisia. Ngi la ya keren bi man kapor ta keren nom ofisia. Bat bitem kila ya keren not sisi round bro. To ko podang lockdown kadang jur bag lockdown ro. Nyong. Ngim dai man persanga ngi dai man pelong ngi kane. Ngi long nang kong sedang kumta. Kumta arja arpo kal alai. Arpo wei. Asdang bani tu katu kan dengan ngidon jeseng man kasi balang mo sawan hadin kasa kelapa manong ngidon ke healing service bar vite ngiling kamut kat ni kumta ter mentau try pelong hadu kat ni amen katar dang sistem tu ladon pura ne padon ne kat ni ngam tip la adap san sistem lay kan long kumno amen ada tangga we ngim ya haki number jong kibreu ngam ong bo blay udon mentau ladon adu tu paru sedang ta. Amen. What you know ben ni pastor dang sedap keren ya kajing sedang gai. Ibarat ta. Pinum sutu na iba sedang ta. Hada na pikan mau ya kata am pin job ikat ma ka bahadian pat. Amen. Fi ukalap hang ni Ukraine lamba ki experience ba ula yo Egypt. Wang ada ublay ula ban pelajang ino paro. Ubade ublay jo ka pertai. Sa kini ki anak de ye. De kata usutu wang ila biange lamar ublay don ban kita. Setiap don kibriu lada ublay udon bat kiru kimpat sobiang namar kimpat don samla. Ni dua ilang busto kalong merwe. Haba ublay lada labiang ngalong merwe. Dia kata Paul wang ba balong kumanga namar Paul susu wang ngalayo you try kalabiang yang ay kata. Oh bila ada kidon kibriu yang balong merwe kabumut utray umpat biang ka sing hem jong pi. Bat kan mau waju ong mo ini ide better half. Tentang siang dalai siang ini di better half jonga. Tang ma pila biang ta. Fite pim day half li full but utrai. Amen. Fio but itai where you want itai day full but artly full haba ki don lang kilang full of the spirit kin. Tadai na mar kata pi habban sungtho ladang ngi baru utrai ngi la biang Amen. Lada pi pim pat keman baru utrai ba pidon marway. Pinum keman lada don baki hajar ngot ro. Fi ga balang kap sakma haba don tang we arngot. Haba dalabon ki sakma no namar bele kisgo haki briu ta. Habis kisutu bangadon baru try kalabiang Mga sutulat lagi kenten bau kalau penon kamu. Yang ingin lay bangin job namar bangilala biang. Udah penon kam arsentin namar ngilala biang ban job no. Ya ka tu ngine pulih biasa cisian. Pene dekat balai pawang. Tu yang ingin ya like you cisian. Ngin job ru ya ka namar ngila biang ban job no ya ka. Upanan kam arsen ni kan terwang ngila biang ban job ya ka. Ngihap man sutu ta. Ada utrai don. Ngin job bet. Handrai ke jayu. Kidan pat kini ki majority. Labitnya meh. Ngatip babon jeseng hang ni roki alwi. Labitnya fili jeseng tu. Man shua pi tia hieng ki krok kilit jeseng. Man ta balai jeseng le jeseng pat. Ho chong la chong hom leit dah. Ngatip babon tapi bisa keren ban, bisa nyoban. Ki ong ipi pila klebit, kumbai ong pekerjaan mo ki arbaje mensep. Doai na yen tu kulmar tapi ngatip kulmar bi nu kosan le iu ni. Arbaje ke doai. Arbaje ni berdoai. Ngahindiat ngan hikai fikin zaman sim.
Katma barabor kan zaman sim kasdang ha kajing abmit balai berbasau. Kajing abmit balai basau fina puli pa Bible kadi hedin kan arbaji damit. Lada danget kasih nemo kan arbaji meski long balin jingi pum. Hablem no jingi. Ha kawang mau cublum tu. Le swimming pool na kan arbaji kawang mau na dari try klet nakam jiran ni. Ni hab kawang mau kan arbaji damit. Arbaji le di por patia ba sung khor ha. Piu try utip tingi bangini le katma kan no baji. Don kam kataมันมีได้กata ngim jutingมันsingi tingมันเมียบายไตปอร์ไอเงินคลังจริงด้วยอาเมนบัดกับไบเบิลกับบัตไตหังนี้บ่ulah persngap jarang nang ai sngap ulah batai ulah ai ka tin jo ka jingat kini kiwe gam no hanrei kita kiwe baro kibala le kiu lembat u kile ong ngim don bor ban ya le kiu ya le persya ya kita kibrio kan wat nabi pila jiat bat kibrio bating put pila jiat kan wat nabi pila ji shongkai bi kibrio bi tu khana betang pang jingpang Pis ngau ni em tentang kita itu khana em semua lejong do tiang lang dah. Semua lejong do kita itu khana baik kalau kumta baik bah tu kapor mentah dia lah kamu duna mo. Kapor kubet semua ni semua lejong tentang semua belayo tapi belayo semua balat cupri news kubet semua lejong. Kan awak laju cek lejong tu kapor. Logok warga dia melaring mesti persakut. Dia babun ngut lalai kata lamar balai. Fitep kai ke babi yos ngau em kapalang jingat iri. Ni jerho kum jerho kham salam le tepi don ni wei le bat ni che jerho bai tangim just ngo ei ha to kapor jong ei balai kum le pik se tek se long le da na mara bi de ya bat kita em pin long kum ta bat ka bible ka batai hang ne kini ki wei kyong ngim don bor prakhat uni wang yan le no kini ki ong don bor pe ba por be shock group khana ma ta ta kim da yu mun sha fo ngi thi chol chum wei wei tek po dam la pating la di boro thi pi hang ne uni wang yang ni le Pongot kiong. Nginem tre ban lek. Ukalap udah terangnya tu le no ban job no. Tre lek so uni no ngelam Moses wang. Nginem ya lek. So kum no. Kan wan na pi nang ni pi dala poi si yen la wan jeseng la dwai la ulas. So la tap do man sim ba khoi marsin poi hi ngam sha mai. Marsin dia so no ma the pujaban. Ha? So man ngam tre dwai su la biang kat te. De dem sei long am ta? Lami tu mesti makoi tu. Denam dai. Ngalang sakri boleh masin poi lah syarah man. Pedawan tu berbuat cepat yelik kedup. Ada lele ralang pedia. Penlau juti. Penlau jan denam. Bawan jeseng masin poi siang. Pawan saya kata por. Lah kata por sado. Kata kadai kiki jangka partai. Pinsu tu ang ne bau kalep ulah angin ya lek. Ulah dap do men siam makoi. Kini si pongot kiong ngim terelej baru nong elam musngap no bat kini ki si pau ki kelalong daki hajar ngot namar baro ki Israel ki ngai ini si pongot fitep uba marwai teng bun sen un sakut marwai bar ure haban ap ya kapor bau trai un pan karoi ya jing em jongo bat ha ga de jaka nga super khat da day manga jaka kalep ne day mafi filai yo tarai linya si Egypt nai te ni Moses bam ler nong elam dari argun le tu siapa bam ler nong elam le nam Hari hang ni pindah pe, hagar nong ka bakat sao, hagar dekat ka bahan rio. U Joshua ukon unun, bad ukalep ukon ujepune de kibana kita kibakmi sentiat ya kategori kilakat yala kejahan. Kilale yo. Namar balai, namar kini kipai ba kim tre balai. Kejingkat jong kejahan, kejingmut jong ka be kadai beji sosi. Baki songsi bakini kipai ba. Kim tre ya ka balai. Kim lek ban kat ya ka jan jong ki wei. Ki kat ya ka jan na jong. Namar balai ki sosi namar kini ki brio. Kim tre ya ka bakit ya lek. Ban ya lek ya ka ai ka ba utrai ulakular. Dai namar kata habab mentang ngim dan kam sudah kata hak tin jong trai ko ngim dan kam su ban kat ya ka jan jongi to ngin kat la ka jong ka donot. Habab hi pet ya ka perthai kum kani ka pon mentang ano fi. Wan dom ya ka perthai kat ya la ka jong ka donot ong ngadwai ne ngam dwai ne nam ta ka perthai bakin ka la ka bamot. Ngi hab man penret ya la dia ta. Ngi hab man pan hapo ya la dia. Berkini ki suto ya kata kitar no ya ka jan la jong. Baki peni ka dak jesong si namar kini kim tre ban lek. Namar ba kim tre ban lek. Ki da kat no ya la ka jong ka jan. Bat ha ka da khot ka ba arpusa ha ka ju e galenong. Hadien ba utrai ula pan shitom ya kita ki brio. Ka Bible ka omne utrai ukran chapang jong u kalep. Bat fitip kadang di kentien ka ba sausen ba ublay ukran chapang jong u kalep. Ngapai chapang jong u kalep mene ba ngaong ipi ba upan yu tau lom. To ai hangau ni lom.
Beli unur ban pan hau ni ulum bat ka Bible ka batai bo udah yo ya ta ulum haga kerta men ba udah prapusan senam. Ujab ya ta ulum. Hana pinda pai sausin yo ni ubrio la ay ya kani ka kerteng da ublay. U kerteng ayu u kalap ka jingmot ayu kalap. Kso. Kadang orang berbicara cipang jenglong kso. Kadang orang piri kso hai yang ta. Ngangai fi so thop. Pi marsin mi na yang mun mi le jinglai. Lem no tuk kso. Buat nam, upan ki tang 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 tang. Man buat no, tang dari dukan ru buat lang. Ne dari tiada you ni buat lang ben. Jadi suleran je dah kejar kan kejar ru juhat. Dan laju kejar ikut so. Sekejar nam sepet. Adik so lujung. Dah lekan balik ru ne ben. Fi ukalap mot so. Hari u belai u klam ong so ya u. Sau se nu ay u gane ka kerteng. Ting ini pai syak benengkong haka kitab jingken. Nong ka khat sao de khot ka ba arpu sao. Henry usyakri jonga ukalep naba udon ke jingmut ke baper bat ula bot yang biang biang ya uken ngan ya lam syakata keri syakaba ula let bat usembai jong u kinyo yaka mene ukalep uong ngila biang biang menta ublay uong ya ukalep ya gane ke kenten uong bat ula bot yang biang biang tengine peso sakawi ke dekat hakata ka de hekal nong balai puar ka juhi ka kitab like no ukalep ukon ujapune ubana kenes but u Joshua ukon unnun naba kila penbiangken ban bot ya utrai kila ayo penbiang menelong biang biang hang de gong no kila penbiang ban bot ya no ya utrai nang tang ini pedo Deuteronomy nong gaba nengkong hande tang ukalep ukon ujapune uken unyo iyaka bat ha uru ngan aya kata keri ka ba ulaya haka bat haki kon jong ude namar ula bot biang ya utrai lawan biang ula yu biang ula bot biang ya trai tu ini pa sokowe ka dekat kata dari kitab Joshua nong ka bakhat sao namar kata ke Hebron kalalong keri kenti ukalep ukon ujepune unong kenes haduk kene kesengi namar ula bot nado haduk ya utrai ublay ki Israel ulayo ula bot nado haduk ya utrai ki Israel utrai ublay ki Israel hadapi pule haga keten parengga shuambe follow the Lord habaro ulong unong bot biang biang ya utrai nong bot you biang biang bait bau so don nem dan nata jinglong ada firik so fitep ukso em yo utrai pe na jangai la itu but un bot bet yo utrai ke jingmut kalap mo yo so hanu blay wong uni udan ni ka jinglong ro bu bot biang biang yang amen but pitep pinda pe ba jinglong so firik so em bairak ti dadon try em berngam dehi dadon somono monoro ya chu sing runut don berngam adam don try udang pendam tedong lada don utrai tieng sama nomono dai sama nang ai tik so shnong ni tik veri da ya tik so ber yar ni nenam namar bale ba udan mono try fitep ukalep udan ni kata usu thu bu try udan te badu amen tieng ya no ngi tang tieng nam lada utrai udan bat pi ya no pin sap tieng amen ada utrai udan hagal yang jongi menoken bala benyang ele persya yang i ong ka tien jong try amen. But hang ni finda page besausin yau ni kalap labatai ba udai unong bot biang biang yau try. Kani ke jinglong hau ka don gen. Ba un bot biang biang yau try gen. Namar balai usuto ya kata. Sau posnem udan hari je. Fitep sau posan snem udan hari klau. Umpat yo yu tau lum. Umpat yo ya kata ka jingkular. Ka bau try ula kular aku patemen. But uni udah tebro ya kaktiin ka jong utrai namar pina pule na kitab Genesis kada batai ya kata bau blay ula kular ya Abraham bau naide ka ringanan bau ne ula kwae ya kata te wang ude kata wang ngatip biang biang bangin yo de kata wang yang ngila biang wang mana kitab jingken wang ngila biang namar ngila don utrai namar utep ya ka jingkular ka bau ublay ula kular ya Abraham kata pi tep ya ka jingkular jong blay wanum syap tieng ya ka prothai
Amen. Lada pi pang, lada pi tepi ke jingkular jong blay, nget terai ke tin jong me, banyak ni ke jingpang, kebadan hanga. Nget bangan yok kia. Amen. Lang bang jing snam jong me ngalong bala kia. Habang ngakang sa me men pen kia yang amela kular ta sam lai po dekat baar. Nget. Lada pi don, hapdeng ke jing hapdeng jong ke jing yale nganong ye pi. Pinget ya ke ke bau try ula kular ya pi. Namo try wang aname no ya pi. Lemne lendet ya pi. Utry wang andon ringkat bat pi. Hangno kaba pi don ken. Nama kaktin ke jong try ko nakisam arpunyo ko ong kumne. Wang lau pat ya pom musong dara ya le yanga. Ka donut jonga kanum syaptieng. La katma ka yang ya le yanga. Hakaniru ngan ngau sngan. Fiu David hang ne ukuran yang ni. Wang la ki paja pom ki jingele ki baya song dara saudong yang ada. Wang ka donut jonga kan you. Kanum syaptieng. Wang om tang kata wang la ka thama ka yang yele yang hakaniru nganum ngan sngus. Kanum ada pidan thama sngus ngan ni. Ha? David wang tang ne gawai pada kata. Yang ne gawai ngala kerpat no try. Ya kata bangan ye wat. Bangan yo Syong ha ka yeng utrai. Barok gisngi ki kerta jonga. Ya ka ban kemi. Ya ka jingi tenat utrai. Bat ban ye keli ha ka temple jongo. David hang ni. Udah aimen sim yang apa dia pi bang ye pulih hang ni uang. Nanta ka dekot ke pesan uang. Namar ha ka ski ka jinjar unri kop yang ha ka yeng jan jongo. Ha ka jakari ka tabernacle jongo un buri yang un kentiu yang halor mau siang. Fiu David uang lagi paja bom na. Ki dara yale yang wang anum syap tiang. Ngong ye finga kwa balai mensim. POE la ki jingele ke jur palat. Wanum syap tiang. Balla da POE nganong ibi ka tama ka don bet. Tus ngosngan na mau try dan. Pinu i ka buram jong blai. Wat tang kawe bandan baru try. Bal banye keli na. Baru try. Bal hane wa ha ka jinjar utry un recap yang ha ka yeng jan. La da pi dan baru try. Utry un ri ye fi. Ukalep usutho ya kata. Wa nama sapu stem ngala yo i ki Egypt. Ngala yo i kum no ba ki long try la ri yang i ula pelaj yang i nang ta. Nang ta la bot. Yo Moses. Man lek sa kata ka ri jong ka jingkular. Kila ya kemen kila ya don ha kata ka jing ro ba ka jing mani ba ka Miriam kala yalam. Kila ya kemen ba. Sendet kawan biang ka kubor bangim dei ban lek chu chata. Bat gim dei show bangin lek chata. Bat uwero ki ba mi na Egypt. Ki kamla ban poi yang ta. Like no Caleb baru Joshua bat ke siing jong Joseph. Siing jong no? Namar kini laingot kingai dia ban salat. Kini kiwe kelam ngai. Pi, larang nging ngai ki siing jong ngin lait ma. Ka mana mi? Ya. Siing. Ke Bible ka batai ne fitep ki don kibreo. Kimyo nganong ye fi ke jing tia ka babha. Kimyo ta ke jing tia par ba tia maki men shwa ki tia tersok. Bala susu da kini ki moh nyukse. Mentah ki snamot ya ki padak ba da ki marble. Kita ki bereu. Pindah lai kalau kita baju ki sna da ki marble kita is not ba. Por ba ki tia man syada ngimban. Ki tia kai fitem. Ha tersok. Dai nama kata no fi Joseph ulang aja upoi. Si jong da poi segeri kanan. Andre kini ki we ki klam ngai klam poi hiro la pim ngai pinum yo hiro. Kai baro kalau ngobala yo tahu ba? Ngai. La pim ngai je pin yo la pim ngai. Doi. Try wa wat keno enga pi phim ngai. Pi phim ngai. Pi ukalap te wong ngata ngamuhon mo. Ngata ngamuhon kini borok yung ngini syong ni dengan late bait. Ada tangga wai pat. Umile persyapat yo nong yalam. Umile persyap no Moses meting put. Ngata nga late bait. Uklam le persyap. Uap ya ka por ka jong blai. Namar wala da hai Egypt nga ap ya ka por jong blai. Nga khalam syam la pet nang tamar wai ngala la nga ap bau blai un pelaj ya ka ri barok wai mentarungan ap. Bad u ap. Bad bitep. Dai kata yuk so si ong unong ap yeng. Un ap bet yo to utrai. Bad u kalap udan kata kecil ban ap ya ka por jong utrai. Bad ha kata ka jingap nganong ya pi ha kata ka ri klau. Sao po san snem kan no? Sao po san snem. Ngisi yang latimian. La sao po snem lupa. Plus sao po san snem. Long kan no? Pra po san snem. Mler kam ju. Lada ngi haban ap yu tra hadu kata pinang ap. Ju pra po san snem long ngamut ya tho. Pinong kum tu pra po san snem. Ha? Pra po san snem. Reune udah ubrio. Ubak kloy ban ap ya kapor jong utrai. Amen.
up namar balai ula bot biang ya utrai. Wangan up ya utrai. Bau try un cuba ngibun sin ulok la duai la padoi pastor doi lem la duai tapi tak stiu padap. Mana pastor dengan lap. Try mus ngap syuk. Try mus ngap syuk. Ngilong kum ta. Pakat une ukalap. Ubala yo ya kata kari ula yu kini kelum ula ong baik ula mudur kini kelum. Ai. Kani ngde jonga. Kani kelum ngan sinaying kum ta. Bat kum ta ke bawan pulom lut kini ki om trelek. So plop nem. Tentang pilat berkat pilat mudur ke babon. Harakam long kum ta long kum no. Pisau si em. Fi tentang ni ye ki kon ki kme ki pa ki la mudur ba ki kon ki long. La kim long ni su si no kim ki kme pa. Han tang ka wei. To angin dan ke jeng long kalap mangin ngai yau try. Mangin ong ngai me biang pa biang try. Ngatip mentau nam kala ada unsa kala ngai bet. Amen. Ngai ba ulok jongan kala. Ngai ba kalok jongan kala. Ngai ki kon kin kala. Nganget imei pa jangan kala. Nganget kisi para jangan kala. Harangi haban apa dia kepor jol try wanong ku alam ngadap selok mentan pikam kala depth to. Tak hajeng long do tak sifitep. Dia kata ki ori ni aku along pastor ngah. Asir ki da along pastor. Fitep balai. Nama doi tanggu pastor bas ngap gejing jang baro. Dawan pastor ngah kumta hoi. Inwan biang hadin katarin nom yang akum ta pastor sengah bihat. Tentang fite pastor la thai bersah sengah haberki. Kadai ngini doai. Balai fite u pastor u kwa ba itai breu in suntu ya gajinget au try tapi om nom pin nget pi haban up ro au try. Amen. Hada itai ko hadin balayot ni ikong ni iba hadin balayot juba patah sing kin mana. Pastor kebeli cibun gajing try hadin kata menjuan kendu cupat di pastor. Pastor huat bat wakartu kala isya wan biak tu cisia ngini o songkai wadu yang itu ngan selok sama ngalaja. Cilong aku ta, finsu tu ba ya kata, babon ba, kalau hipor jinge, ni kimia pay pastor orang tiada ni, stop jum stop pun ni pastor, doi pastor, hoi, ngesu tu aku por bagi dan kam por bagi dan kam ngikuat jubah buat, dia nama kata ki doktor ki sutu ya kata, dia kata ki penmi painkiller kan, fidi painkiller, pi jam na jingpang, pi miok kia pat na jingpang, pi miok kia no, pi pang penyat fidi painkiller kerak laja jingpang. Kamu lah jam. Fi babun sen ki briu ki padwai ki perkat long pen killer lah. Dia kata pastor saya ai tien jong be dan nama don kam men pen kia. Don kam gai? Pen kia babun ngala manong ye pi. Kila ban ai pen killer ye pi. Pi don kam jing saya ke jing pen kia kan. Ba ke jing pen kia kam dia hang tu. Amen. Pi ang ne kala lakwa te ban lek. La dei khulung la yam pi. Ngala kwa tu luom. Ngalek do. Dia nong yam Joshua dia nak tengah ban meh. Come on, let's go. Dap situ gini sia. Nama ke Bible ke batai, kita baru berminari Egypt ki yap teh hapo riklau. Kan no sin trai politik thlio, kalap udan hang ta tarai. Bela jumudur kata. Pakat no mi. Gini kitip tengi desa the. Hari hap song sha ne. Ka ba ba. Dara pi pitip ba pi hap dek sawai. Pi dang don sa hang ne. Ka ba ba pi. Dia kata Paul wong, ke jing long trai snong jong ade habeneng. Hari usu tu bah habanyat pat hari ni keslah kendo. Petros uang ni habanyat kum ki pilgrim. Ni Juan hari ni ke pertai ngim day jong ni ke pertai. Dia kata tien jong trai kong piwan i yang ni ke pertai. Namar ngim day ni sudah tang bayat lang ba. Yang ni ke pertai hari ke jinglong trai snong jong di na beneng. Amen. Hari kat banginang don hari ni ke pertai. Tu ngin long jiba pen kongo you try biang pa biang. But ke jing ya kam day habeneng. Habeneng don jinjar don jing jau mat don di ai. Kadon hai. Hang ni apartheid. But hang ni apartheid hak jing jar hak jing jau umat hak jing pang hak jing sitom hak jing ele. Utrai ukwa ban yo i hanga ban dia pi. Ngi biang nem yo. Lada pi pet bahai ke jing long so nama hak ni ke sing apan krek i ni. Lada utrai la ju ai ka bam ka ba bai utau so de. Cuma utau utrai ka la duk no. Ngawat dia kata. Ba umla cuma ai ka duk ju jing bam. Fitep so si singi arsi unum tre. Hada ke sing balai un bam. Bat unum pet hinon tu utrai. But lada utau torai uberi tok so lada mabanai bam roem utau so unne ben namar fitio kadigal jing e kabala pani sno yo yang apa dia pipan kata ngi habane keli ngi borsen fitep ngi lek kum ki le no how torai bu sulai we try ngadon kami kata aya aduai amen hakertek jisu amen kam sipang dry aya try berpeli TV sulung tat gini sia kayak mana pan ni kayak dawan na nga kan mo siya dawan try
Ay, weh, tunggu Erik. Okey, kidan bobon. Badawa. Kan nongot pi kerpat no try. Kan nongot pi yang. Ngatam junut ban pani ero. Ini kan mau Jisu da ai kan nuksa. Sapang ta uparisi badwai. Badu. Ta nongkrong mo ubadwai. Ta nongkrong klampani ye. Hada jing dwai jong ulai yo sngo. Kan ma wat dawa no blai. Mau blai la tip lupai ka ban ai pi. Amen. Shu ai ngo ang try ngatip ka jing bha jing snai jong me kan bod yang a. U David upa judawa man long siem. Hadu try ula tip man long siem yo. Amen. But bun sin ngikum dawa ta no blai wat dawa. Try pen kalai ulok jong a. Kan mau tu ulok shabum de ulok jong pi. U de khon jong blai. Amen. Pia badong try no de jong me. Ngam tip kum no ngapoi ban shong kha bad uni ubreo. Hato ko por ngaso bang kabyang menta ka don kan ni jing ele. Try ngala bakla hadan kawan biang haka shalantem jong me thau thmai yang try. Thau thmai yang ni ka long yeng jong a. Jaka bangin duai ya kata ngingi duai man. Try pen kalai no ulok jong a. Mem pen kalai try kan eno. Vitenteng bursin ki perkat pi de eno ulok biang. Vitep tham dei ban eno hab duai man long try ni di jong me. Thau thmai ya ka yeng jong a. Ngi haban ya le ya ka jing le ba bha jong ka jing nget ka Bible kong. Ngi haban ya le de. Badu kale bu su tho hang ni de. Nama shwa jong ka ni em. Siyo ibet kalong positive ki baro. U blay ule kampa ha ka rejep. O wai man na ya ki wai ya ki na dong sa dong yolot. Halas do kawan be negative bong ngem tre le. Kalong no. Pia teng ngila yo sngo palat em. Ya ka positive ha ka jingem jongi ngila yo sngo ba palat ha ka jingem jongi. Haba kawan pat ke negative em ngem laban pediang. Ngem laban pediang ya kata. Hari kan ma ban pen me like don kami you. Positive but ya, tang positif lah pen me. Ngam nak snal aja dengan keli. Netang negatif lahi. Don kam lang. Tay kata haga jingem jongi teng kawan ka kentien em kalong nak benta ka jing bahaya ngi. Ukalap hang dengan haba no ka saindor ya ka jingem jongu hakata ka basau posan snem. Ka saindor ya ka jingem jongu. Bat kapan itu yo. Bangawat benia sapang ukalap em. Lada pipet ukalap. Laga nong ka balai puar kitab jingken. Ka ongkum ne. Dekat bakadar. Laj no ukalap ukon ujapne uba ukanes. Uba you? Kanes. Fitep ki kanes kimdei ki ju jing sha. Kidei ki jing ya kle bat ki jat Adam. No iso. Kadei ki jat kle ne. Hanrei ne wat benia kapon pai yang ni hakata ka benta ba. Kadei ka jing shong kha ba ki apoi man sa jat Juda. Hanrei dei nama kata hang ne ublei udah penken mau yang ukanes. Ya ka jing sedang jongu. Day pure Jew. Hari kadang ba kajing shong kle upoi siya kata kajat Juda. Baru upoi siya kajat Juda ho ukalep lalong be Juda nama no kpa jong. Hari udah ong ukanes. But ban penkelaya nganong ya pi don kamang sign. Dai nama kata what apa pindah page ha kajing syakri ha testament mai bo try man ba udang dan. Uang ba klem yo ya kajingat. Kum kene kajingat. Kum ba yo ya kajingat jong kanong kanan. But yo tu breu ubade rang ba sispa. Kini kim dai gitu. Ada terau dia ro ya ke jinget jongki. Kadawa le ke ya per. But hang ne uni dai le uta balong original la. Handa udah kanas la. Handa ke Bible ke batai. Ba ungat how try kata-kata. Ba ulang nget biang-biang ya utra hado kata-kata ba kan randin. Wala da ki pai ba ki ong em. Ngak kwa banong ya fi. La ba ki pai ba kin kan randin no na ke jing em jong pi. Pi nai kan randin pat na utrai. Amen. Laba kita kibayin kibat hanggi eno ya pi. Laba manor baki kran banya pi. Pi wanu mi eno yu try na marjong ki. Yai ne au try. Batkan sapai ke por jong pi. Kumba ukalep ulong. Ai hanga yu ne ulum. Hapa kitab Joshua. Udah nuat banong ano hanga. Yang ni nang ta om tang kata uang. Ka Bible ka batai. Haka dekot ka bahinyo uang kumni ngan puli biang kitab Joshua. Ngala saupo snam ka kerta men ba Moses usyakri utrai ula pa yang ana Kadesh Barnea man kemi sentiat yakari. Bat ngala wanlam ketien pat hu kumba kala don haka donward jonga. Hi wa ngala lek. Hanre ngawan raya ka jubab om kat kumba ngala yoi. Ngawan raya ka jubab kat kum ka donward jonga. Yo ka jingyo i kala bantok. La nam bantok. Teteng dapet na din tadang isam la. Wan sa kamat. Ore lah teman. Teng kamat katok ba. Pinitit tiar damit dak away garong da wan ra hakalat long dak away garong.
Dawan rapat haka basyai be sabar misi. Oi. Pe ba pergi dukan yu ki pen me ba kalat tar ba pini mitu di garong yu. Namar balai kala bakan tok ka kamat ka tok palat. Bat dei nama kata ukrampe jiki anak yang nganget ukale perbolet yang upa Moses lah sukong usulet uwan itu kai ke bor donor jengu. Bat kai ke donor jengu fitem kai. Ya kai ke boleh lo dap kular. Amen. Kai donor jong fi. Ne piya daga jingyo I ne piya daga donor jong fi. Maka Bible kau on tho yang ni ke kintin haki donor lang kiniap jong fi. Lada haka donor jong fi ke don ke kintin ke jong play. What haba ke jingyo I ke jong fi ke yo I ke tma pinget ye kai bong ke donor. Amen. Nama kaktin ke jong play ke penpana. Barga sotonat hane bangan pule bawang ba ukalep ulawan lam ketin pat kumba kala don haka donor jong uang ngadon ke ngadon haka donor jonga ya kata hinga keren. But finpet pat haka dekot kaba shipo. Uang mem ne mentate hakmi utrai ulari im yanga. Kumba ulaong kini saupo sansnem. Nado bau try ula keren ya kene kaktin. How Moses ken men baki Israel kila yat hak riklau mentate hakmi ngala prapo sansnem hakene kesngi toy hakene kesngi ngadang klan kumju kumba hakata kesngi ba Moses ulapa yanga wangom no ngadang klan kumba hakapor jong Moses balapa yanga lakan no snem prapo sansnem ngala yoi idoni we mi it badani kunksiu Pitep iba biskot miet bani kun kusiu. Nga balai. Kun kusiu dang samla. Kan ni ka ba talat kene. Pinda position kondong fin ini teman kam klan jebi. Kida ya kijak kidang bare wud mengi. Au ban aur so logra. Namar balai ki klan. Ki klan da pa ki. Oh hek sa ban mak da bormet gitu gitre. Ngite bi. Gitre da bor kali da. He peram. Balai jingne kidon nei kali nganong fi ki rung be hadu hajieng be. Dang maniat. Kum ni ro. But kalep uang Joshua ni ngadang klaim ku makapor jung Moses Joshua jadang mat kap tar na me khamong rang daru kamnuri rebon nama ngatrai dong hek sabar fini pitep nganget udang pen kre ya kata kasngi bu unya le bat ki anak kap ba pinang syong pen kre nam da katma amen balai ju hikai nang ni pule bible namar balai namar tip esdon katma haba pidon ni gaktien pin duai kat kum gaktien amen Ngat pin job ya kata ma baru kalep hang ne fitep uang toy hakane kesngi ngadang klan kumju kumba hakata kesngi bo Moses ulapa yanga kumba ka bor jonga kalalong men kata kumta ka bor jonga kalong mentaru ban ya pom ban mi sabar bat ban wan syapo wow utemben ba praposan senam uko wang klan je ban yele Naklan ban mi sabar bat ban rung sapo. Wang aklan ban yele bat ki anak udah pen kre ya lede. Badu wang yo Joshua. Menta namar kata to ai hanga yauni ulum. Syapang ubala keren utrai. Men hagata kesngi namar melayos ngo. Hagata kesngi kumno baki anak kila ya don hangta bat baki nongba ki ba kraw bat ki bala ker konro toy utrai undon ringkat bat nga ban ngan beno yaki kumbo utrai laong. Wang ayang Bar fitep upani utau luom roam ukrampan itu luom. Ukrampan ya kator ya babet na upani kai. Ada pipet sa barim sa Genesis. Ulot upani kai. Ya katem ne kator ngala manong fi. Abraham yo kai. Luom. Uneu de nong bot jong Abraham tau sutho. Ublay barabor kwa ngi ban kiu sa jorong. Omangin her sa katem. Amen. Wangin kiu sa Cerong. Ken ma bau try ngi khot te yang ngi sata man kiu cerong. Hada dei mangi wat segi batam ngi kwai ka basuk jai. Hada ngim tip yo kawan ka flot pat nang da. Ude wong try lo ang. Wong to ai hanga. Fitep. Dapat ya ka kerta u kamrang ba u kalep. Hada uburam ya ka jingalam jong Joshua ro. Fitep ukso julong faithful tang yu tu kan rat ta tong tu try ta. Hayeng baro ki badon ya baro u kongo. Ya baro ukongo baru kalep usutho bo mensua nga kongo ya Moses mantangan kongo Joshua ro baru uang Joshua to ay nga ni ulum lala ba no pet kanini jonga era upan kan mau mahamangi sa kriyo blay kamot pat banginom buram ya ka boss and shar bo blay la bu ani pertai bangi haban sutho ya kay ka bo blay la bu
Berlabu baik, berlabu renti. Badi kai ba kam ilong ka ba khoi ba ngi haban doi chau trai nong trai. Memon ayu banga bangan le. Nga super khat Joshua ong em, un lem no trai. Nga nge juni un abiang. Namar u ap ya ka jingkular ka jong blai. Namar ladau lalaban ap sau pu snem ha Egypt, sau pu san snem jau ri khlau, pra pu san snem ong ngadang samla kum jut. Ngadang samlau klam ong teman. Pitep hadin jongan ni em pindah pulih kita Joshua le ulah teman baru blai ong menang dei man jabon so ki we yu ero. Ngare mela teman wo. Teng gidon ki breu, ki teman nok shwa kapor. Teng i kendo ni ki breu. Da kli kerta ba dapat i breu mi kop re. Kerta kan no nang lai pusan snem. Dapat i breu la kop menrupon pusan snem pat. Namar balai kila penjat yala ka jong kamet lang baki jingdi ki jingbam. Lagi basni kata-kata. Handai ngangai hang ni lalu kalep ukop ya kata bawa ngadang klan kabamot utip te wang hadang 4 yo ni ulum nganum 4 yap hadang 4 yo ni ulum nganum 4 lek tamu try ulah kular ni bat em ya kata kai try ulah kular pi bat em lai pi la man thaj na ka ying ka ba pi dan ka de ka jong pi ni de jong try na jong try ya bot try ai ya pi pin sha ma ka ying jong pi kan jot pin sha ma ya kata tapi yang ngakman maka yang ngalah jat tang mangalayok jing penem. Ne pin yele na. Ya kita ki anak ki badan hayeng jong pi. Kumba hang ne ngastunat ba uong kum ne ukalep ngan penkut ru ha ne ka pol amba ne ba uong. Ngan beno yaki kumba utrai uong. Wong kum no. Ngan beno yaki. Kidon ki anak haki jing em jong ina. Ka ba utrai uong yang apa dia pi ban be. Namar utrai uong ngandor nangkat bat pi. Amen. Ngi haban be ta. Bar ngi haban long kum ukalep uba bot biang pa biang yo try. Umdai bisu bot hang ni hang tai. Umdai tang babot akasi ublai. Umdai babot tang akasi sajan. Umdai babot tang akasi poya. Hanre man kasi babot yo try. Ngi haban bot biang pa biang yo try. But sausin la ong ya ukalep unong bot uba biang. Baduang. Ay ngau ni ulum. Mangan be no iki anak. Mo ka Bible ko ngili filile persya usaitan. Tu usaitan uniyo. Un pet klamong unyam. Vio em, what angel Michael dum not man beniap. Udah dumok yo, haga kerteng ke jong utrai, haga sti ko ong. Balai umong by direct. Namar balai. Ngihap bersuthu ikak tien jong balai. Lara pi yang ngelek persyak soitan pet na pi mo. Nak yeng jong pi. Ada wan umongan peniap soitan, namar him dai ma fin peniap soitan. Sisto em, mat kan mau usoitan unum yap hero damar dai men sim. Daman sim kam ju yap. Ngihap bersuthu de kata on bread no you hai. Haga pung gading. Vio kata, tapi babon mamtip ki pakan penyap setan dah. Vio, dia kata kalep udah orang raya ni kentin wangan be no ya no, ki anak. Uklamongan penyap ki anak, wang no, ngan be no. Tu ai ngam ma pi, ngin long no ki babe, ya ki men sim baman, ngin be no, ya ka jing tray jong ksoi, ngin be no nganong ya pi, ya ka jing tray ka jong setan nak yeng ka sem ka jongi, nak jing em jongi. Amen. Batu ai ngin long klain kumu kalep ken, baru kalep uklain kumu no fitem. Namar udai nong buat biang pa biang ya utrai geng. Namar udai we unong buat biang pa biang ya utrai geng. Amen. But ai we pi we nangi ngin long kita kinong buat biang pa biang ya utrai geng. Ublay lakot iu Moses bonlong mu tau nong pelat yak Israel laga khti ke jong Pharaoh. Kum joro ublay ula ai ngi yo Jesus Christ mo nong mu tau nong penem bot unong suspa yak pop ke jong i nak khti ke jong paman. Maganget si Syaro utrai lakot yang apa di firu. Kumul lakot iu Moses bonlong tau nong pelat yak Israel laga khti ke jong Pharaoh lakot yang apa di firu. Bot ula jid yang apa di firu mangilong kita dau jong jing kerku nak benda kerteng ke jong trai. Ba kumbau Chris ula pen yang apa di fi nak jing yap ula pelat yang apa di fi nak khti ke jong setan ai bangiru ngilong ke jing kerku nak bentau trai. Hey bangilet ban ai yak ke khtin ke jong trai. Ngilap ban yalap yak gospel ke jong Jesus Christ shakiwe ba kiweru ki bilang sa atau bendi ki bilang syate syakum haki bor jong jing dom nek bedang long brau haki khti ke jong setan makiru ke yomat yak jing pelai lut makiru ke yomat yak jing penem kumbau ngaban mafi ngila yomat yak jing penem nginget sya ba kan khtin kan ke singi kan long sya ke jing kerku haki jim ke jong aba jong fi bangin na long sya ta ki bri ki ba pen ko ngu yak ta ke jing khot ke jong trai haka ta ke jing im ke jongi bangin long ki nong pelat bangin long sya kita ki nong job men sim ki ba job shibun ki men sim sya ki hima ke jong trai ngilet lang kan ke singi banduai na ta jong fi ngai trai nong pen chat bor fi utrai nong pen slek fi utrai nong pen kam ya to ke shinter ke jong fi unong pen dap
ya to shentur ke jong fi da ka ktien ke jong ba ka ktien ka ba fi fikran kan long sha ka jing ku shaki wei ngi len la ne ko ban dwai nam ta jong fi wei pi wei pa jing ba bneng long phoi ka teng ke jom ngi wan khma ka jom ne por teng Jesus Christ no prim jingi try ngi ai ngo sha ko try ma pha sha ko try lo jong khun blong Jesus Christ ban long ko try ta ka jing su spa ban long ta ka try ka ta ka khuna ko try na ka ben ta ka jim ka jong i wei pi wei ko try shi sha ko try ngi ai ngo shi sha ko try Jesus ya ka ta ka jing pen em ka jom mi ko try Jesus hoi ko try Jesus ma shim no ngi ko try Jesus na ka ta ka khti ko try ka jong bam man ko try ba ma wan ra ngi ko try begin long ta ki khun ko try begin long ko try ta ki lock ki jom mi ko try bagi ai ngo shi sha ko try Jesus ya ka ta ka jing ai e ka jom mi ko try ya ka ta ka jing pen em ka jom mi ko try ba meru try ma khat ngi ko try Jesus begin long ki ta ki sakhi ko try na ka ben ta ka kerteng ka jom mi ko try Jesus try ngang nyat shi sha ko try Jesus try ka jing lai loi ka jom mi ko try ma palai loi ngi ko try Jesus ba try begin um sha riam sho ko try ngi num ni phai sho ko try sha ta ka jing long mrao ka jongi ngi try ngi scam ko try ngi nyai ne ko try Jesus ha ka ta ka jing ai e ka jom mi ko try Jesus bagi do wai ro ko try Jesus ko ni ka si ko try ai ngo sha ko try ma khat ikini khon ki jom mi ma jet ki ko try begin long ka down jong jing ku na ka ben ta ka kerteng ka jom mi ko try ba ngai menang pasle ki ko try Jesus menang pendap ki ko try ka ktien ka jom mi ko try ba ka ktien ka jom mi ko try ka long ka shintur ka jong ki ko try ba ka ktien ka bagi kren ko try ka long ka bor ka jom mi ko try ba ka long ka GM ko try ya kita ki ba yo sngo ko try ya ka ktien ka jom mi ko try ba ki long sha ko try Jesus ki bre ko try ki ba kren ko try ki ba ya lap ya ka gospel ka jom mi ko try ba ki we ko try ba na ka bindi ko try ba ki we ko try ba tam mat la ko try kini i ko try Jesus ke jing sha ba ki lat ko try na to ka bindi ka jong ki ko try ngadwa mer ko khu ma pasle ko try ya ni ki khun ki jom mi ko try Jesus ba ga nget shisha ko try Jesus menang pun kopi ko try da ka bor ka jom mi ko try ha ka GM ka jom ki ko try ba man la ka si ko try Jesus try ka bri por bam di por ko try kin ai be ko try ka ktien ka jom mi ko try Jesus wa shisha ko try kin long bla priang subha ko try da me ko try Jesus kum kita ki shakri ka bandon kam le rain ko try ne ki be sam ko try ya ka ktien ka jom mi ko try Jesus ma try ka ktien ka jom mi ko try ka long ka bor ko try kum bo pol ongam so le rain man ply ka gospel ka jong Jesus Christ ma ka long ka bor ka jong blame pen mi we po we banget ba kum nget ko try ba ka long ka bor ka jong blame pen mi we po we banget nget ko try Jesus ha ba ki ply ka gospel ka jom mi ko try nget ko try Jesus ka long ka bor ka jom mi ko try ka ban pen ko try Jesus ya kita ki banget ko try ha ka kerteng ka jom mi ko try mana ka khu ki ni khon ki jom mi ko try mana kan ti ko try mana pesle ko try ya ka jing ka joki mana pen dap ki ko try ka jing shlur ka jom mi ko try Jesus ba try kin long shisha ki sakhi ko try na ka ba ka kerteng ka jom mi ko try ma kin long ta ka daw jo ka jing ka khu ba leng ba jong ki ko try shibon ki men sem ki khoro ko try kin wan shaka hima ka jom mi ko try Jesus ba kin kini kan tet ki ko try na ka ta ka du jok ding ko try shaka hima ka jom mi ko try Jesus ka du wai mer ka khu ro ko try yani ki khon ki jom mi ko try kan ka sni ko try mana pen khup ki ko try da ta ka bo ba ka ikhtiar ka jom mi ko try ha ka jim ka jok ki ba man la ka sni ni da pang ni dem ki ni baro teng Jesus Christ belong na pen im jingi amen nget cha ka ktien ka long sha ka jing khu ha ka jim ka jong fi ba nget sha pin long sha ka daw jong ka jing khu ma fin long sha ki nong job ya ki bobon ki men sem ki ba kodor sha ka hima ka jong try ba nget sha ba yo don na preng jong pi ro ka ni ka sni fi kwai ka jing duai ne fi kwai ka jing slok na ktien ka jong play fi la ban wan kan doi ngi sha ni ka office ka jong ki badan hani po open nong thmai la ne fi la ban phone ki number ba fi ha ta ka screen ki jong fi ba nget ni app ki phone call ki jong fi ni app ba fin wan ban ni kan doi ngi ba nang yo ban ni kran shi shu na ka ni ka ktien ka jong play ti ta ro ba ngen sham yang pat oi ka sni u play ka jing sok lor ka lambat fi baro amen